Kawai ka jing thoa. Kabalapan bor biang yang aman yai keran shikran. Kabangalayo I bala thoa ba. Kita ki bom kersan ya ka BPP kim dai show ki khasi paka. Ngasupwa ban pensyai hang ni. Bala daka seng BPP. Kadai ka bakwa ban yo ya ka jing kersan nak kipat ba. Kanum kami lenti ban yo kata ka jing kersan nak kita ki khasi paka. Nomor ki khasi paka jongi hi om dan show. Niladran ki khasi shipya ki bahaka jat benriu niladran kita ki khasi kristan ki banakal yang kanem bat niladran cibun kita ka jing yap hair bat kata ka jing long khasi bapaka haka jat benriu jongi hi ban ong bangi dei hi ta ki khasi baka hi kamut baka bomla ban long namar ngi dei kita ki jat benriu ki bawan nak thamei jong ki bun jat ki jat benriu ki bangi la roi parum pare hadu komne bat kabang asmut tenat kabang layo jeng kermen hakini ki benai baladep kalong ba kaseng BPP kadai kabala yo ya ka jeng kersan na buon ki pat ba keleng kari jongi bat kam tam kabala itenat ya kata ka jeng penjar kaseng BPP dei ba kalal lek su thiet sasha garo hills kadai kata ka ba itenat namar ba kum kinong Meghalaya hi idan kam bangini long kita ki khasi jantia ki garo ki bohoi ki lengam ki warba rokhat kita ngidi ban long kita ki baya long kawai kata kamot ni kersan pat halala unu u nong mi khamat ubangi sobit kam de ban kan nu kata ka jing sngu kerpang kum kita ki khasi paka namar ba ya ka jella jongi om sim layo tang da kita ki khasi paka om sim la ai jella yang tang ya ki khasi paka om sim la ai legislative assembly tang ki khasi paka om sim la ai district council ru tang ya ki khasi paka ka district council hi ka dei kabaya kan karo hill su ka happet ka ba sejantia ru ka happet kata kadai ka ba bakala tadangan pensyai bahang ni ba kajing dan kam ban penyar ka BPP kadan kam ban penyar barro ko we ka Meghalaya kanang ba kan yo ya kata kajing kersan kum bangi kipat ba ngi kersan ba menta ya kan ne ka NPP ka ba ngilayo I ba barro kita kisang ki khanam ki HSPDP kita ki UDP kita ki Kongres ki ong ba ki syong tenompas kata ka sudai na kakatian penrem Henry ni kelat patan ai da kata kakatian ka badan burum ba kita baro akibalayawan yasno khti lang hakane ka sarkar MDA kadai ka ba kasang BPP kadan kam ban wanra kum kane ka tingnya teli ka ba kum ka sarkar MDA bat kamlong ka ba ya ka sang BPP ru ba kan wanra kum kane ka tingnya teli kum kane ka sang MDA kanang ba kum kane ka parti jong ke MDA kanang ba kan la bakan penjar keleng kari ka jongi bat nginum dan kinu kita kiting sngo pher jat ban riu namar ba ya ka jela jongi hi layo jela dak balaya khi sit rahem dak kita ki rang ba khasi rang ba jantia rang ba garuh kadai ka ba ubalak mi khamat bah udai u Captain William Sangma hakapor ba yakhi ban yo jela bat ki khasi jongi tiki deki ba khambon pat tang ba ka bor pat bat ka jabiang ka banap pat kadai ka jong ki garo ni ki khasi ni deki ba shume be kum to kum ki blang ki masi yem tip ya ka an yem tip ya ka taka an ka district council ne ka an ka legislative assembly ne ka an jong ka constitution of India ne yem jutip ni shumi be kum ki blang ki masi henry ki wei ki jet ban riu kum ki garu pan kita ki riu ki ba shempang bah ki ba nadu ngadang khana mangaru ajul isang keleng adu kendu be kita ki khun minister garu ba don be sabar India khamtam New Delhi te kata ka ba ni gide ki khasi ki badang duna bahaya kata ka
jing tip ya ki an wat hadu mga wan keren kumnie hakane ki ransan ru dang bun ki brio ki ba dang khan tren ki bang shu shimbet banga ngade ka brio ba shu batai start ngade ka brio ko ba shu keren ya ka ba omla banlong ki bun ha kum kini ki komen ki bangila yo iba nga hakat ta jing long brio jonga ka ba ngadang khana hadu ngan ladan kundan kiti ngade ka brio ko ba ngam ju don katakan niaru ngam ju syempang kumne kumbangawan haki ne kiransan Henry nadu bangawan hakane kiransan pan ngalanang syempang ngalanang yo jing start bat ba ngati bangasa skor ngapadiang ya baro ki ki ba pi ki nong komendru ki don ki ong pet kong kamde kumta ngakla ban priang bat tang kitu ki ba haki komen ki ba si ong kane ketemen balan tinga ngampat dai kata ka priu ka baklam kardan ka basu balan kumbaya keran mapihak ini ki komentar yalak kami kepala jong titang katahi kadai kaba nganga kuak ba ngan pensyai bahang ni ba kajing wanra kaseng BPP ya kata kajing ya teli kadai ban long kata kaseng kabakan jo ya kata ka jing ya teli kaba wanra ha kata kajat ban rio jongi kaba keleng saudong kaba ngin jo ya kata ka jing sensyar kaba khot kaba nonra kata ka jengkala da kaba kini kinong yalam jong ka BPP kidai ban long kiba khalan bahaban yalam manum sya yalam bakla ha kini kinong buat ha kini kinong kersan kiba pen I kini ki jing tho abun jat baha ha kini ki social media kiba pendu mensiem ya kiwe ki brio kiba start kumanga madanga ngari ke brio kiba langsung start so syempang baha dang layo I begini kinong kersan jong ka BPP kidai kiba penduk mensiem no yang ti kamot ba ngasngu duk mensiem bat ba nganang ai mensiem shushu se ki weiru ti kum kata kata ka ba nga ai mensiem no ban kyar ya ka BPP ti kam long kum kata nomor ba par khat kita kinong me khmat jong hi kita ki bat treshit hem lala ka jong ka sap bakin keren lala ka jong ka sap ka bakin keren tang bakin private dakat tang mensiem shit hem panwan ra ya kata ka jing sensyar kaba khut kaba wan ra kata ka jing bah jing miat ya upat jong ka jala ba khoi om daran kamban keran betang ya ka ka jing bakala jong ki bal adep impet be syakmat ya kanu ka ba iton kam panwan ra ka jing kala hak sensyar kadar khoblish bon